Ko ki lok ki jor bat ki prabangit ki jongi hakane ka perthai ka bangi imta don sibun ki jing tenju bat ki ding pen kiang ya ka jinget ka jongi iwei pa iwei ka jing tenju kalawan ni ki briu ki jong play ha ki por menshwa ha ka bible ha ka testament berim ka testament batmai bat ki briu jong play lamba ki arta ki badum ki la sha ki jing pen stom ben bat ka por kan sa poiru yanga ya pi bangin sa sha ya kita ki jing pen stom bat kita ki jing hang lat yangi bangin mani ya play hatu ngi la ni emban yang scam namar ka jing shisha bangi shakri ya play jongi khot ngop hai pi baro sa sin pat hakani kapor hakar teng bathang tam jong Jesus Christ unong pen imu jongi mentangi poi syaka lenong ka basau jong ka jingya puli jongi jaga keten ka jong play namar ka lenong jong ka jingya puli jongi ka dei yang scam namar ka jing shisha te haswa bengin sedang ya ka jingya puli ka jongi ngan ong yai ba Jefferson banyalam ngi ha ka jing duai tengin pendem kali ha ka jing duai ablai ku pa jingi ba habneng kat nong idap da ka jing sniongu ka bakrau bangila yok kum kani kalat ban ya sam yang ya ktin ke jong me lang ba kibriu ke jong ha ri khasi jong ba try shwa bangin sedang ban ya philip jung mut ya ktin ke jong me to kren ma me hangi we khnang bangila ban sel thu ban pen sel thu ya ki we pat ki ba ki ban sayo snyo ya kani ka khupar ke jong me ha ktin ke jong me jisu no pan im ngapani kini paro amen amen bless bon jing duai jong pi kalanong ke jing puli jingi kadai ka ba yang scam namar ka jing shisha ka jing puli jingi ya ka khot kan mau la shim na ka gospel kat communist kolong ba lai ka khot ka ba khat sau bat ka ba khat san ba Jefferson phila ban puli ya ka ni ka khot kan mau ka jingi Yonis kolong ka balai ka khot ka khat sau bat khat san ka tinu play ka ba ongkum ne kumpa Moses ru la kan tiu ya ta opsen ha ka ri khlau kum taru kadai ba an kan tiu ya khunu breu ba u ru bangai cha u unom judge shu hanre unyo ya ka jing imbom jukut kuble shibon ya ka jing puli ka jong pi kani ka khot bible ka pan shisha bat ka yarap yangi ba ngin sngo thu yo Jesus Christ la kan tiu ha ka por menshwa kumbal kan tiu ya tau sen nong ha ka riklau bat ka bible ka itu ingi be yo Jesus ro on sa kan tiu ha ka ding phna kumbal kan tiu yau ta ubsen nong hakpor jong Moses but haba lakentiu yau khon jong play Jesus Christ hakading phna ula ban pen im ingi wei pe wei da ka bangi khmi sheu da ka jingyap ju un siu spa ingi tika ka Bible ka khot ingi i wei pe wei kum kinom but jong Jesus ba yau Jesus ngin pan krau yau Jesus ngin kentiu khet ba de tang ma u bangin pan krau ha ka jing im ka jingi kaladi kan du no nangi bat de tang u Jesus brei hop pan yo kaburam bat kajing yaro ka kajing yathu khana ka ong ba kane ka nong ba Izmir kadai ka nong ba jong ka kari Turki menta bat ha ka por menshwa la ong ya kane ka nong ba Izmir kum ka Smyrna kane ka nong ba Smyrna ka bangi shem ha ka nong ka ba ar jong ka kitab jing ban pau bat ha kane ka nong ba kibriu jong kane ka nong ba Smyrna ki hap hapo ka jing sinchar jong ka Himarom but sisin haka sisnem kini ki briu jong kanong ba Smyrna ki hapan ai ka ngu kadem sha kini ki blay jong kinong Roman but day hakane ka jaka ba ka balang Kristan kelas dang bandroy nadu ka spa snem ka banangkong hadu ka spa snem ka baar haka por jong uyonis usenran jong Jisu but uway na ki nong but uba but yo Jisu uba day usenran jong uyonis uba tho kitab jingman pau hang ne haka nong ba Smyrna ba ula kentai ya kata ka jing mani ya kini ki blade how jong ka Rom ba la khot yu uban len yu Jisu hang ne henry uni unong bot jong uyanis ukratang upolikap jong ka Smyrna ula kentai barkum ta yu la pensitam ya la thang im haka rensan barkum ta ki briu ki jong blay ki sha ka jing pensitam kapor kan sapoi be ka jingai ka jong pi bari ka jingai ka jong on sa tunju hatu ngila ni man yang scam ban long kum kita ki riurat ba jong ka jingai kum hakipor ki ba menshwa ka jingai puli jengi ha ka singin kong ka yathu yangi la
sya pensitom henry la job thiau ya ka jingnya pule jingi la pensiong no rim hang ni na ka kitab kat kumu Daniel kalong ka bah nyau wat khot ka ba arpholai hadu arphosan hang ni pensiam ya ka bor jong umrat khlau ka ba le ki ba khrau bat ka ba pensitom ya ki briu ki jong blai uneu umrat khlau ubasau ka theu ya ka hima rom kadika hima rom kadika hima ka basau na ka jingnya thul pa kat kum ka kitab u Daniel kadika hima ka ba khadu ka balong kum kata ka himanar kat kum ka jingnya thul pa jong ka kitab Daniel ar kalanong bat ngisem ba ka nong ba rom kadika nong ba ka ba pensitom ki briu ki jong blai ki patsha jong ka rom ki le benyi ki kristan bat ki pensitom benyi ki barhadin jong ka ni ka pagan rom ka jing hap no jong ka bor jong ki patsha jong ka rom lapen khamti ya ka jing char jong ka rom ha ki bor pop par ki bor jong ki nong yalam niam ti nge i ya ka jing pensitom ben ya kita ki nong bur ki jong jisu ki ba persya ya ki jing kai jong ka rom la pensitom ki bat la thang imro ki bat kani ka jing thol pa jong ka bible ya ka por jong ka jing pensitom ya ki briu ki jong blai kari ka por ka bala ai hane kapor kipor bat siteng por ngitip ya kani haga jingkhen jong ka bible ka yang ya ka chiajar arspa andriu pausni lani chiajar arspa andriu pausnam bat kani ka kapor jong ki arta badrom hakaba kabor jong kani ka reng ka barit kabor jong ka rom kala sinshar hakani ka perthai bat ki briu ki jong blai kilasha pensitom ben bat ka jing sedang jong kani ka por jong ka jing thul pa si jar arspa henry pausnem ka sedang nadu usnem sanspa lai phra hakaba u justinian upatcha jong ka rom ula kiu haka khet haba upatcha justinian jong ka rom ula kentiu khet ula ai ka khet ha u pop vigilius banlong uno sinsar jong ka hima rom te ka sedang ka bor jong ka jing sinsar jong kino yalam niam bat ka kut haru usnem khat news pa khandai phra haba urang ba sipai jong u Napoleon ula wan herthma ya upo payus ubahnreu te kani ka jingkut jong kata ka por bat nge i ya ka jing job jong kibor jong ka jing shai kibor jong ka jing dom bat ka bible ro ka yathu ya kani la pipule ha ka jimun pau kolong ka ba khat ar khot ban reu ya ka balang jong blai lapsa hari khlau ba ka balang ka jong blai ki briu jong blai ki basa ki la phet shari khlau namar ka jinget jong ki bat ublai ula dorong kat ber kita ki banget hak tok por jong ki arta badom ti mentangi poi ha ka sni ka ba ar ngakwa ban kli ya i ba javerson pilani em ban ai ka jing snuthu lani ban batai yang i khliat shapang ka jingbe no ya kata ka jingdom ka jingwan jo ka jingshai ka be no ya kata ka jingdom pila ban batai ha ka ne ka singi ka baar ko blai shibun ya ne ka jingkali nge i ba ka singi ba ar ka ong ka jingshai ka be no ya ka jingdom ladangi pe ha ki to ki por jong ki arta jong ka jingdom nge i ba ka gospel lani ka ktin ka jong blai kala lip no pat kala jar no nge i ba ha ka to ko por namar ka de ba lasenshar ya ka perthai da ka rom nge i ba kila ya le kat bala ban pendu ja ya ka bible lani ya ka ktin ka jong blai nge i ba ha ki ni ki por lawan mi kum shibun ki tribe ya ka we ka tribe ka ba ngila tip ka tengum ka waldenses nge i long ba ki ni ki tribe kila mi ki jaj benriu ngila ban ong ki tribe lani ki jaj benriu nge i long ba ki ne kila mi no naki jaka ki bagi shong ki sa naki nong ba naki shnong ki thau ki chong ki kila le shong le sa shalom sha kalum ka ba kumbang tip ka ulum als udan hai Europe ha ka ri Europe yaw ne ulum ni iba la saudong yaw ne ulum baro kumba pratli ki ri ki bangi la tip kerteng kum ka Germany ki France ki Italy ka Switzerland ba ter tengi iba kini ki briu kam kutang hangta ni iba kini ki briu kila ya lang hakawe ka jaka bat kila ya ro panon borom ya kerteng ki jong play kila ya wai ya muja ya ka ketin ki jong play ni iba kini ki briu ya kam kutang hangta kila ya sam ya ka ketin ki jong ki bat wat la ya ki khun ki keti ki jong ki kila hikai ki bakin ne ha ka jinget ki jong ki bat kum juru anda kila one year nang tu na lum kila lech jaka ki jaka jingdi jingtit kila sayau shahat kila sam ya ketin ki jong blai
ha ka bari bat ki wei pat ki bat dan kam ban pule ya ka ni iba kum juru kila tho ya ka Bible dala ki jongki de hang ta hing ya iba ya ka ni ka jingdum kala sedang ban sapriang hadu ba ni iba hadu menta nilai ya ka jingsha yang perteng nilai iban nilai yo kum ni ban public ban pule ya ka ketin ke jong blei wei de kam kut tang tang yo iba blei ula kular ya gitu ki priu ki ba sya pen sitom ha ka to ka por ni isipun ki priu kila ki Roman Katolik kila penyap bat pensitom ya ki namar ke jinget ke jongki ndai kan sapoi bang kapor yang abat ya pi pengin longkum ne keju kapor bangin ngindu biang ya ke Bible hatung ngidon ne em kata ke jing terang ban sam ya ketin ke jong blei ban jeng scam ha ke jing ha ke kular ke jong blei kumba kini ki priu kila ha ke to kapor bamen shwa kublai shibon ya ke jing batai ke jong pi ngasung tenat ba pi wan ra ya ka wei ke kan hun jong ki nong pen thamai niam ki ba nang kong ngila badong kidai ki world dances kini kidai ki jaj pen riu ki ba shim ya ka lat ban ya sam ya tin ke jong blai ha ki krem ha ki jaka ki ba ri ki tho ya ka Bible but kumta ki ra ke jing sha ki kai ki khon ki ti ki jong ki but ki shem ki jing sngo ba ban pule ya ka Bible ka bang yo i menta ka jing tre stom jong tu ki briu ka ya rap ngi ban yo e ka Bible ha ki ni ki sngi te ngakwa ba ngin ya pule ya ka khot Bible ka ba ngi shem ha juda ka dan tang wekel nong khot ka ba lai bat ka ba saw ka tin ka jong blai ka ong kum nei ku hep ba i habang ngadang le minot ban tho happy sapang kata ka jing pen im ba ya dailem ngala shem badon kam ban tho happy ban sneng ye pi ban ya le na ka banta kata ka jinget ya ka bala ITC sen I ha kiriu khoj namar don kino ru ba kibriu kilap parsien sepo ya kibala kentho lepa la menslem khnang sya kene ke jing penrem kibriu kibam riu blai ki pen kala ya ke jing ai blai jongi sya ke jing le jaklia bat ki lenno ya Chris ya Jesus Chris uba long tang ma ui ukun rat bat utra jongi kani ke khot kaya rap ini bangin sngotu ya kata ke jinget ya kabla IT season IT men swa kiru khoj kat kum ga Bible pipule ha ga jingmen pau kolong ga khat saw khot khat ar ke de ki ba sumar ki hukum ki jong blai ki riu khoj ki jong blai ki briu ki jong blai ki nong bu jisu ha ka spa snem ka banang kong ki ba bat ya ka jinget u jisu ka jinget ka ba ki ya kendo yo jisu mar khmat ki sinran bat ya kani ka jinget suki kalanang do no tingyo i ba kani ka jinget ka ba shisha ba kadang yai don wat hapdeng jong ki arta badum bagi ni ki briu ki walden ses ki ya kata ka jinget ki la yo biang namar ka jing bat scam jong ki ya ka jing hikai tan rai jong ka Bible tengi sngongu shibon namar ki ni ki briu ki ba yen scam nagam ta ban plai ka jing shisha ubleu khot yangi hagi ni ki singiro ban pla ya ka jing sha ka kten ka jong play nang tangi ni poi ha ka singi ka balai ka jing kli ya i ba penshai bor ha kanu karukom ba ngila ban yeng scam ban ngila ban yeng da ka jing slur ban ya sam ya ka jing shisha ka kten ka jong play aku bless ibon ya ke jing kli jang pi pastor kasngi balai kumbang yo asngyo ka de ka ngide ban slur ngide ban long ki ba slur ban yeng kumbang i shem ba ka de ka shapang ka jing hikai ka bang yo asngyo long ba tu ka jaj waldens but kumbang yo tip ba kene ka jaj waldens ka long ki kilong kini ki briu ka jinglong ke jong ki ka pher bha ne ki jaj ben riu but ka long ro ka jing tho ka hikai ngi ba kini ki briu ka long kilong ki briu ki ba ai tilun yela de nagaban taban kumno ban penyar ye ka kten ke jong ublei don we unong yelam jong ki kumbatip kerteng upil Peter Waldo unai ula IT ya ki jing don jing em u IT ya kat ba udon ban pen priang ban yaram kumno ban pen priang ya ka gospel te kalong ka ju la ringi page kumno ki apostol ki yang kendo ngia page nigi kam apostol san galonong khat ga arpeu pra hado ka ba laifeu ar haden ba ki apostol u Petros ba ki we de ki apostol haden ka jing ya lap ki jong ki shaphaung Chris kini ki nong elam niam kirang ba lang do haba ki yos ngeu kila dab de ki jing bitar kila dab de ki jing bishni kila yalang dorbar ban hukum ki ban om hikai show ikene ka jing hikai hande ka long ka bas ngeu tanat habang yos ngeu ki jing jubab ki jong ki
kalong ba u Petrus pat ki apostol ki ye tho ki da ong ngi kham ko ngu ya oble kham tam ban ya obriu taka kani ke de ngi de ban don ka jing slur ban yeng wala ngi don hakito ki khem ban ngi ya chapang ka ni ke jaj ban riu ka waldens ni ke jaj niam ngi tip ba kumno ki long ke bayai ne namar ba nad ki samla nado ka por karta ke jeng ki badang rin lahikaya ki de ki me ki pa kumno ban la lendet iga Bible la ngi pule terter sepo jeng ni sabat school but gani ka ki tho ingi wala ki ni ki waldens kilong ki bom pat snyo tho bha ye ka Bible kim pat snyo tho bha ki jing kai shai jeng ka Bible Henry ki kloi pat ban ye sam ye ka Bible kalong ye ngi ba ngiro ngi de ban bangim de ban snyo do jing kermen ha bangim don ka jing nang jing start la dengi don tang khandien la dengi don kata talen tang ka wero Henry ke ek ban kam ngi ba ngin ye sam be ka namar ke keten ke jong ble ka ong how Ezekiel ar kalanong do khat ka ban riu ka bahnyau ka ye tho shai ngi ba uble u ye tho shai yo Ezekiel ba umde ban shapting ye ki keten jong ki jingmaham ba kimde ban snyo shapting ki dengsia boy lada ki yaj hap deng ki nyang lar tham hamdre kimde ban shapting ka keten ke jong ble ka ong lada ngi yaj lang ba ki jing janjar lada ngi yaj lang ba ki jing ngi de ban long ki ba shlur ban yaj lang ba kine ki ka kumbangi shamro ba ka ka bang yo ki jing hikai lang ba ka dek mad lang ba ka sngi baar kalong ba ngi de ban long ki ba shlur wat la dangi don haki khep namar ka kten ke jong ble kal ai jing kermen yingi namar ke jing ngimde ban pej ikite ke jing handre ngi de ban pej shau Jesus Christ Amen. Keblesibun ya ka jing batai ka jing pi ba pensat ka jing khot ban yeng da ka jing slur nam ta ka kten ka jong ble ka jing shem jong ki apostol kalong shisha ka ba ngi larangi pej ya ka jing sha pan sange ban yalap ha ka kreteng ka jong jisu bat ka por ka jia bat ha ka por ka bangi julai jing seng lap don ka por bala don ki priu ki ba penwit ha bang yalap ya ka jing sha kten ka jong blai ban yalap ya ka jing sha ban yalap shpang ka sabaton ki priu ki persha bat ki priu ki snurem ha ba kedeu ya ki jing le ba bakla jong ki no yalam niam kum taru ki apostol ki shem kum jo ki priu hak por jing ki arta badom ki shem bar ka por kan poi hagi singi ki bakadu ngi ha ban kenjo la ka jing im ban yalap yo Chris bat ka ktin ka jong u tiu bleu khot yangi bangin yang scam ban bat scam kum bo apostol yonis utho ha kitab jiman pau kulong ka balai khot ka bakhatwei to bat scam nya kata ka ba pardon ba unuru unam kene no ya kata ka pansniat ka ba bleu ula pen kret nam ta jengi wei wat ai ba ki wei kin sim bakin kene ya ka ringin yang scam da ka jing slur bangin yalap yo Chris te khanang ba kumta ka jing shai ka jong blei kan teng shai ha ka jing im ka jingi bat ki wei ki dan paring ka jing dom ro kinyo ya kata ka jing shai ka ba kan jaman sim ha ka singi ka babot don ka jing kli ya i ba Jefferson pila ban batai ya une uklor jong ka jing pen thamai niam kamut ayu bat pila ni emban wanra katuk ni ka jing sngu tho ha ka ni ka jing batai ka ba pi don ka jing sngu tho ha ka ni ka sngi ka ba sang ye i ba ki ong uklur jong ka jing pen thamai niam ka kumbangi tip de John Wycliffe la khot kum uklur jong ka jing pen thamai niam niti ba yau John Wycliffe la kha house name khalai spa arpopra London ba ha ka jing long khna ka jong u lakwa ba nong kumu scholar le ne nong tho u batbit te ni tips kem ba u long shisha to scholar le ne nong tho batbit tam ha ki to ki por bat kum juru ula long nong yalap ula long kumu preacher le ne u ba yalap ya kiting ka jong ble shibun ha ba ula i ba kini ki Roman Catholic ha ki to ki por ba kilayale ban penduk pendam ya ka Bible ba ki briu ba kinam yo ya kan ki briu pai ba ma kinam yo ban pule ya ka Bible ba kinam yo ban pule ya ka Bible ndre ni i ba utho shibun u publish shibun ki kot ba u yale persha ya ka
government lene ya ka sarkar jong ka Roman Catholic ha to por tengi iba kumjuru u pentame ya ki breu bat u kring ya ki breu u tho ya ki ba bakin wan pai sha ka tin ka jong ble lang ba ka tin ka jong ble la hikai ya ki breu ki ba don ba jan bat u Kublai Shibun ba Jefferson ya kajing walam kamat jumpi kendiat sepang uni unong pentamaniam u John Wycliffe. U John Wycliffe udah wena kilengdo jong kabalang Roman Catholic bat kabla upet ya kajing hikai jong kilengdo bat kino yalam niam. U iba kadon kajing ya per haba pule ya ka Bible bat kajing hikai jong ki bagi kuat ban bure ya kani kaktin ka jong belai. Ba kumta la khot ek tu por ka arta ba dom namar ba ka jing shai ba kan jaman sem kam shim la don ha ka perthai la ringi pulih ka sam ka ba sispa ka khandai sispa san ka ong ka tin jome ka long ka syarak e ki kijat jonga ba ka jing shai ha ka lenti ya jonga u John Wycliffe u kentiu ya ka Bible ba u dai ma u ba prin nengkong uba syam ya ban shon ya ka Bible ban ni sam pa ba ya ka Bible syaki briu ha England ha ka tin pareng hari England kibriu ki yo ban pule ka Bible syong halor ki kulai ban ai ya ka Bible sya kibriu haduk kata ka jing trestam baraduk ka jing yap ju ba ka Rome kamdan ka jing sngob ha haduk ba kila khlong ya ka jing tep ju bat la thang ki sieng ka ju bat kila penke halor ka ya ki sieng ya ki sieng de pei jong u John Wycliffe bat kum ba ka ka rong ki sieng de pei ya ka de pei jong ki sieng ju kum tang yu i ya ka jing poor state jong ka jing sapriang ka ten ka jong blai hakaleng ki ribat hakaleng ki jaka de nakadaw jong kini kinom pen thamanem mangama phi ngiyo ban pule ya ka Bible hadu menta ki sngi tongini sim ya ka por ban pelut ban pule ka ten ka jong blai wat sya pen thame wat sya pen bernya ha ki rong phong jong ka perthai ki batang sibit por ki ba pen thame yangi te ngi poi ha ka mat ka ba khadu ka jingi pule ka jongi pila ba pensyat ban batai yangi syapang kani ka jing kermen ka ba ngi dai ban don ka kum ka jing skop tho jampi ha kani ka sngi ka basan Kublai Shibun ini ayat sya kani ka mad kumang isem niki Hebrew kalau nong ka ba khat ka ba khat saw bat khat san an pule ikne namar kata haba kita ki khon kilong kinong yo benta na ka do bat kasna ma uhiro da ka jo ka ruko mulishim benta na ki jo bada ka jing yap un yo penduk no ya uta badon ka bor ki jing penyam uta ulalong usoitan gain to ka eka jing kermen ka eka ta ka jing kermen lada amde Jisu Kristus ba shim mi ka jaka jongi lada amde Jisu bala siu kuna na ka benta jongi nginam da ladon ka ta ka jing kermen ka kamat ka bangi ka eka bangi sngaut ho kalong ba kumba opol utho haki ki korin kalanong ka ba kanong kong korin khat ka ba khat san kalanong ka ba khat san khat ka ba khat saw ka ong balada ya ukris om shemla penmi pat te kumta ka jingelap jungi kalong ka le no bat kata ka jingker men jungi ro kan long ka ba le no talada ya Jisu Kristus om shemla penmi pat sisa om don sho ka jingker men ya ubanriu ya we pa we banriu tak ke ni ka jing ye kendo ke jing shem jong kini ki jai wildens ni kini ki jai niam wildens ki shem kalong ba ki yai ne hadok bandakut watla daka jing pensitom ka bajur ka ba ki ye kendo ki ye shem henry ki yai ne hadok bandakut namar ba kitip ba ya ujisu ba ya ka ba ujisu un sepen mi pat ya ki ko we gesngi u pol utha ro hakala sai lai ar u ong ba ngide ban khamed shaneng om de bingin pej shaka khandeu namar ladangi pej shaka khandeu ngiyo iye ki jipan sitom hande langi khamed shabane ngiyo iye ko buram ngiyo iye ka takban sawan upol utho sakawe ladangi ya persang ban ya compare ya kata ke buram ka ban sapan pau kamdon kata ke jing syak sitom ke jing kamdon khamat kata ka rom prakat prama kamdon ro taka kata deka ka jing kermen jongi ya Jisu Kristus Kublai Shibun ba pensyat ya ka jing batai ka jumpi ya halor kane ka jing kermen ka ba iwei pa iwei nangi ngindon ba ka jing kermen jong kitu kinong penthamai niam hakpor ki arta badom ki don
dan mar ka jing I jong ki yau Jisu par ka jing kermen ka baki don habaki lajit yau Jisu kim siap ting ya ka jing yap kim siap ting ya ka jing penstam ben ki yeng rat ba nam taban sakhi ya kabor ka jing pen im jong Jisu ha kan ka perthai ublai ru khot yang I iwai pa iwai ban yeng skam kum kini ki preu kum ki apostol ki basha penstam ki basha penyap basha krai kle kum ki waldenses yeki la be thong yeki la wat ban shimno ka jing im jong ki kumba ya John Wycliffe nata kumba u John Hus ula sya thang im kumba nyo iya u Polycarp jong ka Smyrna ru ula sya thang im but ka ai ka jing kermen ka badon ha do not jong pi menta ki singi hatu pido jing kermen ha pi shem ki jing ki jing pang ki jing stom hendrai to ai bangin ya shem ya Jisu ha ka jing im jong I iwai pa iwai pakata ka jing kermen jong ka jing im bam jikut bangin ya shem ya Jisu ha ka wei ka singi wala ngi yap ngi sya pen stom ngi sya pen yap ngin sami pat lem badu Chris hakata sngi kabakado anda Jisu unwan te kublai shibon ya baro kino simata bat ya pi baro ki basngap ya kini sabat school ke jangi bat yai bu den kat ba ngipteng na kuwai kata yau sya kuwai pat ba persat simhai alam ngi haka jing duai penwai Ngin duai. Ko pa jing I kumpa baneng. Ngidap dik jing singyong ko bakrau ya me ublei ya ka ba mela ai ngi kum kene kenta. Ya ka bangela man ya sam ya ka bangela ya puson lang ba kitien ke jome. Ingai skam ba gitu kitien ken long ke jing yarap. Ya ke jing im ke jing ha ke jing long ha ke jing ya bakan jaman sem ke jing atrai. Ya yarap mame ko pa ka baneng simenta na ko we ke sngi sha ko we pat. Bang ingai skam ba ke jing lam ke jome ke ko try. Kani ke jing simenta ke jing kan long ko ba job. Snya mame atrai ko pat ha ka ting Jisu ngadwai. Amen.